Parlo ngapriang subha biang yepi syakane ka channel jonga ka video mata kasngi kade ka ching tho khana shapang ka we ka kanthe ka bamalla bad uwe u boyfriend jongka te sapej basa sngap yakane ka video hado bakun khanang bipin tip chia ayupat ya kita hadin Parlok shisel adon ka we ka kanthe samla kabala malla boro artli ki khmat jongka nadu dangkha te kumta lengba kata ka chingmanla jongka yala deru kata ka samla kala isi bat kala isi ru ya boro kibreu hanrei laino tang uwe hi u boyfriend jongka hakaba kata ej bha u namarba de tang utahi ubreu ubadon rangkat batka bat uba sanran yaka hakti hakchan batru uba cu pentengen bahaya ka daki kentian kiba cai-cai kumta kata ka samlaru kala sngau kemen bha bat kala sngau yo bor bha habadon rangkat bat uta usumla jongka bat uta usumla jongka ru ula ej bahaya ka nadu ka mesem jong u bat ula rai kuru ban ye ej bet yaka hadu ka bukun bat unri unsumar bet yaka watla hakata ka cingmala jongka ru te hakawe kasngi kata ka samla kala ong ya uta usumla jongka ba maka ka kwa bha ban yu i ki khman kum kiwe bat ban yu i ru ya ka perthei kumno kalong bat sho sho ru kala ong yu ba lada kala ban yu i ki khman tikna kan saya tho bet bat uta usumla jongka te haden katto gane te yo hakawe kasngi ladon ubala ai subhaya ka daki artli ki khmat naka banta jongka bat kumta haden kata ka samla kalala ban yu i ki khmat bat kala yu i ru ya baro ki ki badon hakane ka sla perthei bat kum chu ru kala yu i ru ya uta usumla jongka ubala don rangkat hasanda jongka te hakata ka klipman uta usumla jongka ula kliya ka ba menta phila yu i ki khmat be eng bat phila yu i ru ya ka perthei te hato phin saya tho no bat nga kumba phila dep ong te kata ka samla ha kata ka por maka kala kendit bha namar ba kala yo iba uta usumla jongkaru udei uba mala artli ki khmat kumakahi bat kumta maka kala kantaj ban ya tho bat u te marsen yo sneu ya kata ka kentien uta usumla da ka chingchau umat ula phet no nangta rangkat udeng do jong u hanrei kata ka samlapat kamdon ching isnei lang yau kumba ula le yaka bat kala skeu kemen seu khlo palat ya kata ka ching yu i ki khmat jongka te haden katto kane sngi uta usumla ula tho ka we ka chithi yaka bat ula pha ban penpoi sya kata ka samla te anda kata ka samla kala yo pediang ya kata ka chithi maka kala plate ya kata ka chithi bat hapo jong kata ka chithi la don ka we ka ching tho ka baong sumar bha ya ki khmat jonga be eng manta kil adei ki jongphi te marsen de pule kumta kata ka samla kala tip shai ba pleng dei usumla jongka hi pleng ubala ai subha daki khmat la jong nakamata jongka khnang bakan yo i kumba kala thrang te kumta kata ka samla kala persang banwat ya ta usumla hanrei kam syam lap den ai ru em maka kala keliru nakibreu hanrei amdon batip ai ru em te haba kala yaiwat bet kumta man la kasngi kata ka samla kala yo khobor ka batik na ba uta usumla umdon shu ha kasla perthei ula khlat no ula lej no syakawe pat ka perthei te kumta perlong saperkhat himapi bat samudur himapi ya kata ka cingcia bat dei hang ne ba ka cabeng chong kibreu ki kala haba ki ching im chong ki kala don tang kato ka nengut kibreu ki ba seu tho bat ki ba kan mau ya ka ching im la chong manswa kumno kilong bat kumno ki im bat don ru tang kato ka nengut kibreu ki ba kan mau mano bla le bhaya ki bat mano bla don rangkat bat ki hapdeng ka ching pang ching sitom bat hapdeng ki ching e ching sitom baro te kumta perlong ka ching imbreu ka dei ka ching ai sobha chong ublei kumta haswa bepin kren ya ki ktien ki balam ler tuda perkhat swa ya ki to ki bomla ban laj kren bat kan no ki kwa ban laj kren te haswa bepin komplain ya ka ching mat chong ka ching bam
tu da perkhat swa ya kito ki bom yo watang si so khaw ru ban bam te haswa ba phin complain ya ka ching im la chong tu da perkhat swa ya kito ki bala deblet kloi sebneng te haswa ba phin mai la nei ban berngem ya ki khon ki ti la chong tu da perkhat swa ya kito ki bom yo khon bat kan no ki thrang ban yo khon te haswa ba phin complain ya ka ching chabo chong ka yeng chong phi haba am don ba pang khoi ya ka tu da perkhat swa ya kito ki bom don yeng bat ki ba susa harut surong te haswa ba phin complain bat haba phila angya ya ka kam ka ba phila tre man la ka sngi tu da perkhat swa ya kito ki bom don kam don cham bat kan no ki thrang ban yo kam te haswa ba phin kedau kti ya ki chingle chong ki wei bat ya ki ching bakla chong ki wei tu da perkhat swa ba em don uwei ru uba khlam le pom lane em don uwei ru uba khlam le bakla bat haba phi bon chimut chi prakhan bat haba phi do chingkermen ha ka ching im chong phi tu da kan mau ba de ban don ya ka dur ka ba phu sam khe bat tu da sengu ya uble namar ba phi dang im bat phi dang la ban kala ha ka ching im kumta ka ching im breu ka de ka ching ai su pha kumta tu im bha ha ka tu le ka men ya ka tu khuble ya ro ya ka bat tu panda pen biang bha ya ka te tangane hi ka ching ya thu khana chonga singo bha share like ya ka ne ka video bat subscribe ru ya ka ne ka channel chonga khuble shibun